Ka JAC ki khun ki hajar ka Hima Sohiong mynta ka sngi ka 9 tarik u Jylliew ki la wan ban ai da ka kot jingpynshisha ha khmat u EM Elaka u Bah Jambor ban pyni ba ki artylli ki shnong ka Mawtamur bad ka Nongwah ki dang hap hapoh ka jingpynïaid ka Hima Sohiong. Bad halor kane ki la kyrpad ruh ïa ka bor treikam ba kan pynbeit noh ïa ka jingïakajia halor u pud u sam jong kine artylli ki shnong kiba don ha u pud ka Meghalaya bad Assam. Te ka jingwan jong ngi mynta hangne hapoh District Council ka long ba ngi wan buh ïa kane ka jingthoh haba ïadei bad ka Nongwah Mawtamur. Ngi ïohi ba na ka liang ka sorkar, sorkar Meghalaya mynta ka la ïaid shakhmat pynkhreh ïa ka jingdonkam ban pynbeit noh ïa u pud u sam hapdeng ka Meghalaya bad ka Assam. Te ka Nongwah Mawtamur, ka Nongwah bad ka Mawtamur ki dei ki shnong kiba hap ha ka list, ha ki artylli ki list kiba ïakajia pud kaba na ka liang sorkar ka la ithuh mynta la bun bun snem. Te kaei kaba sngewkhia na ka liang jong ngi ka long ba na ka liang ka sorkar kam lah ban pynshisha ïa u pud u sam jong ka Meghalaya, ka daw ka long ba ym ïoh ïa ki kot ki sla kiba biang. Te mynta ka sngi na ka liang ka JAC ngi la wan submit da ki jingthoh ban pyni ba ka Nongwah Mawtamur ka hap hapoh ka Hima Sohiong. Te ïa kane ka jinglong trai jong ka Hima Sohiong, ka Hima Nongwah Mawtamur ka dei naduh u snem 1874. Ha kaba ka Hima Sohiong ka la pynskhem ïa ka Hima Nongwah Mawtamur ha ka jingdon lang u sardarship jong ka Hima Nongwah Mawtamur bad ruh bad ki nongshong shnong. Te sa kawei pat kaba pynskhem ïa ka jinglong trai ïa ka Hima Nongwah Mawtamur da ka Hima Sohiong ka dei halor ka notification ka la pynmoi da u Secretary to the Government of India ha u snem 1876. Kane ka notification ka la ai bor ïa ka Hima Sohiong ba ka dei ban thung ïa u sardarship jong ka Hima Nongwah Mawtamur. Bad ha kajuh ka por ruh ka la kdew ïa ki pud ki sam khnang ba kane ka Hima Nongwah Mawtamur kan long kaba shai ka jaka haba ïadei bad kane ka pud sam. Te sa kawei pat ka jingpynskhem ka halor ka jinglong trai jong kane ka Hima Sohiong Nongwah Mawtamur ka dei halor ka order kaba mih na u Governor jong ka Assam ha kato ki por ha u snem 1888. Te kine ki jingpynshisha baroh khoit halor ka jinglong trai jong ka Hima Sohiong ïa ka Hima Nongwah Mawtamur na ka liang jong ngi ngi la wan ban submit hapoh Council. Bad ïa kane ka copy kaba ngi la ai hapoh u EM Elaka in charge, bad in charge Elaka ngin submit ruh ha u, ngin ai copy ruh sha u CEM bad kumjuh ruh sha u Chief Minister jong ka Meghalaya khnang ba kin lah ban ïaid shakhmat ban pynbeit noh ïa u pud u sam hapdeng ka Meghalaya bad ka Assam. Kata ka dei kawei ka long ba u ong ba mynta ngi la ïoh ïa ki kot ki sla, ha jingshisha baroh shi katta ngim pat don ki kot ki sla, na kata ka daw ym pat lah ban pynbeit ïa u pud u sam. Te mynta ba ngi la ïoh ïa ki kot ki sla na ki hima bapher bapher, u sa na ka liang ka Council bad na ka liang sorkar kan shim ki synjam kiba kham biang ban pynbeit ïa u pud u sam.